Ka St. Anthony's College kan sepelong ya ka online youth retreat ke Barsingi. Kata ha ka arphuwei ba arphu artarik mentau benai. Bat kani ka retreat kan long naga mentau barok ki kun samla ki bakwa banyo amat ya ka jingkwa jingkia ya ka jingsuk mensim bat ya ka jingtrang banyo jingkai ha ka tienu blei. Na kaliang Father Gervasius Nongse ubadi Vice Principal but Director jaga Mass Media ulai athu ba ya kani ka online youth retreat kan dei naga mentau ki kun samla. Kat ki bakwa ban snok tilang kata kalong nadu kapor khandai bje mistap hadu kapor sau bje janmin bat ki bakwa banyak snok ti kila ban register ilade lingba ka zoom bat ki bamla ban le na ka zoom kila ban page kerpang na ka youtube bat ufada Gervasius ukhat kerpat ya barok ki kon samla bugin shimenta shirham hakini ka youth retreat lingba ka online. Hello ko men ko para samla pi ki longkmi longkpa ki habred ro kumjo jong upai khasi khara na jan bna jangai tenga da ki jingkemen ba saksi sian pat kwa ban pentip shepi ba ngi yo biang kani kalat ba ngin sapen long ya ka annual youth retreat ka bangi chat pen long sisen sisnam man usnam ngi chat pen long ya kani ba da kini kisnam ba adap kumba pila yo I bat kumba bon piru pila yo wan bene sim benta te menta usnam ba de namar ba kadang don kani ka klamro nghiêm xem là lạ bên phần long offline bên khót ye pi seni sẽ có lại henry bắt đi nghỉ đạp được cả chính cái bên và nghỉ lạ bên phần long lưng ba kini kỳ lát và thâm máy kỳ online cái bang nghỉ ong thì nghiên sắp phần long biang bên tàu snem bắt ngã đạp được cả chính cái bên nằm ba kan salong biang galat chính ai chính cái khu ye pi iway pa iway thì cả retreat bên tàu snem nghiên sắp phần long ha cả arpu way but arpu artarik jong bên tàu benai August but kidai ka singi sajain bat ka singi uturai ki singi ki ba ngangai scam ba piru pi kam ya light bane chimbenta tenga khot ngawe pi we pa iwe kam ta me ma pi ki kun samla ki ba puli ka ni ka college jogi ba ki we de ki college bane chimbenta ka ni namar ka long kalat ka jinga e ka jingar khu jong ublei mangi la bane puson chapang ublei ban ngi la ban kam jan show ublei ling ba ka jing tip shu jongi chapang jong u te kum ta nga khot ye pi we pa iwe ki ba hing hasam jong piru mà pila bên sim bên ta lưng ba ki mobile jong pi ne nap reng jong pi ki badon ki computer la se ki laptop pila bên sim bên ta ro lưng ba ki computer bat ki laptop te pila bên sim bên ta kat baru la se pi dang tri ki we de ki kam yeng la se te kum ta klempap lưng ba ka ni ka retreat kan sawan ra ka chingai ek jing khu jong ublei ya pi I we pa I we ro kum ju ro kham tam na ka ben ta ka jaj ben riu khasi khara bro ko we tengah skam ba kam tam hakani retreat ni saduai kerpang ru bau blei unyada yagi na kani ka khlam shisha kalawan leng shop yagi bat ngila buan nangi ngila du jingkerman ngila sengu ting sengu semej bat ngim tip shu bakan jahayu yagi la ne ki bahing hasam jogi te klempep kadi ka retreat kan sawan ra jinga e jong blei ban yada yagi bat ban wan ra jigur khu kam tam bangin light na kani ka khlam te kinong kran hakani ka retreat idei iwei inongkran iwei na kinongkran idei I brother Colin dalmiano iba hajing sha arsna mensyua ila awan ru hagni bat mapi kiba yo ban sementah tu retreat pidangken mau ye brother Colin bat katno sisa long iba sutunat bat iba nang ban keren bat sisa lingba jong u nginget scam ba mentau snem ru nginla ban yo kek bun ki so jingai e no blei lingba ki mat puson ka ba insa ai ma I yagi inong kerani ba ar idei ibima iban sakran ru hagi sebun ki ai but insa ayangi ru ki mat puson ki ban yarap yangi kamtam ba yadei bat kamen sem but inong kerani balai idei ijoy devasi iwei na ki Jesus youth iba shidraham ha bat ibala lek ai bun ki retreat keleng saudong perthai bat klempep mai iru insala ban pasat hangi sembo jing perkat jing ai ki ba yarap yangi ban em ka jing em ban sem bat ka jing em Kristen bat ka jing em jongi hapadang ka im lang salang ro ka ba kham ha shu te kumta ko para samla pi ki kun samla jong kamta me jong gani ka rilum khasi jongi hi bat kumjur pi long kmi long pa bat ki khana aret sai sen nga khot nga weri pi saya chimbenta haka arpu way but arpu artarik jong mentau benai klempap but nganget scam ro ba ublei nang kerku ko do ye pi but yang I way pa I way
Ka por jongga retreat kadai nadu kandai beje hadu sau beje janmiet hakini ki arsigi bat kan sawan live lengba ga zoom ki ba pi na pedang jo pi ki bala ben simenta live lengba ga zoom pi la ben simenta lengba ga zoom bat katu kat ni na pi le se bom la ben simenta lengba ga zoom pi la ben simenta live ro lengba ka YouTube channel te ngakermen bangin sayo i badia kendu ya pi wei pa i wei hakini ki arsigi